ki pai ba nong song snong ka East and West Kazil district menta ka si ka shipho tarik noi weng kilara ke ya ka jingdap si snem bapura chongka sha ka jingkerteu kerdan no na ka mairang civil subdivision sha ka kerdan district yakaba lawan man play do muntirang ba ukonrat ke sangma house nam arjar arpoi hakani ka jirakhi ya ka jingdap si snem chong ka jingyo ya ka district bapura la penlong ya ka jirakhi hamadan numot tirat sing bat lapanya ya ka te ka jelang do deputy commissioner ka East and West Kazil district ha ka jidan lang rangkat usportan of police ka district lemmat ki wei ki officer nalor ki pai ba bat ki riu pau khmat ka dong ka than la pen phu pen pieng ba ya ka ni ka jirakhi ka de da ka jingwa jishat ka bala ai ki khna school bat ki kun hun ba per Insan ki surtendai hendrang pran boy kuat dari kasih ki sutrang hak insan jong katem katai dari kasih ki sutrang hak insan jong katem katai Habakren ha ka jirakhi upa abrol ding nongse ubade menteri sarkar wape yakatan water resources ubade UMLA ka motor ration ka bahap apo kani ka district ulong ba ka jingple ka district ka dei ka jedai ha preng ki pai ba ka sarkar ha ka liang ka sinchar khadar bat habaro ki liang lada ngi phai din suaya kani ka sisnem ngasngo kampat don AA namar ka dalengkot palat ngila pli kani ka district ha ka sipau tarik jong unombat arhajar arpo way tingdap sisnem menta si habangi phadin yakini e ngasngu ompat la bat mudur ki e kita ki basadin ki bangilalay haka sisnem kujungi haka por bangi pli ya ka neka district ngayo banora ya ka DC office bat ya ka SP office hangi mat ka bangin la banora thamai ka long tang ya ka DTO office ya ka ba ngidang sula banwara ka jingpli ya ka ne ka district ka wadra ya ka jingade jong upai ba bat ka sarkar ka jingade upai ba bat ka sarkar hakaliang ka sinshar kadar hakaliang kayo kakot hakaliang
barok korak ke jingyajan ya ke nong sung snong jongi hakane ke distrik temata hangne ngasam nong sokmen bangila yo ialah ke jong ke distrik yang ini ya tres tomru bat sibun kijing angnut nakaliang jong paiba lada ngila yo ya ke distrik ka expectation kalong ba ngin yo sibun kikam te Henry ngaong kidon syaka kikam katu kani Henry banong superkat tan balapli ke distrik ngin suyo yo kam kalong ke ba kat kum ke juk ke jongi ke bantah kibun kibalanang kibala stad ban suyo kam sorkar lut barok kalong ke ba Henry la kau la kha yangi kijaj benriu kusi banlong kita kiba wat kam wat jam Henry nginlong kita kiba thau kam thau jam ngin jieng hal kejong ki kejat kene ka Eastern West Kasil Kejungi distrik Kedanglong kabadang long tam nabaro ki distrik banadei ikun le im don ki bompan nang keren ru mo tenteng ki keren sistem tam tedang sistem tik kadang lung palat hakabor jumut berkat bat hakiliang baro te hande na sawon ong ngayawer nge khot ru ya baro ki obsan sorkar ya baro kis im kis sordar ki nong yalam niam ki nong khayi ki businessman ki nong bala baro ya ngin ya trelang bangini wara Kamsted ya ka roy ka par hakane ka distrik Kejungi ladon hak klido te ka song saha mau undon le lada umdan tengi hablai banya kerpat ikiwe nre habau lalong la jong ngatrai usutu ya ying kesem kumno un penbit penbiang ya ki jingdon kamparo ila ban penbit penbiang ya baro ki jingdon kam jong ka Eastern West Kasil district i beroi ai ba ka jingkersan jong pi ki pai ba jong ka Eastern West Kasil Kejungi kan long ka jingkerku ya ki kam ki jam ki kam ki ti paro bangin nang roy parum pare ha kan slapertei Nakaliang ba medba lingdo bodeu lampang ke yengdor bar thawan ke jela ha ke juk por bodeiru emle kamairang habakren uloong banado bo job collection house nam arjar pra uladon ke jingthmu henrei namar ba omla ban plilat prilenti msem lala satya bat hadien bla job collection arjar pra la yo kalat bat house nam arjar khandai harngkat bat ba brolding kilakot jingmot bat kentiu kerdan no e kamairang civil subdivision bat namar ba wan lekshop no klam covid-19 house nam arjar pho bat arjar arpoi kakam kala suki no bat deitat hakash Potrik na wing lala ban penurlong yakni jigang nun. Kumban siya tu ya piya kene kapor. Nado arjar pra ba ngalong kumu emeli jong kamairang konsosli. Dalam persyang yang kibabun kikep bantau yang kilar kilenti kumno ban penyo ya ke distrik jong kani ka civil subdivision dah ka ba upgrade ya ka persyang na ko gesnem sa ko gesnem ndai sibon ki jing sibon ki jing ya kendo ki ba ngaso banong ba om simlala ya ka ba pelong ka ai ku play ya ka mairang konsusi kabala ai biang yang ya kejinglong ko mo mali hakal jakapra nando kasnem ka banikong jong al jakapra badda ka jingdon rekat jong iba brol kumu emeli jong ka mau thana sha rekat ngile kren ngile than bad ngile kujumut bala dalong kumno magnaru ke civil subdivision mairang day ban upgrade
saka district level. Ta kalong ka rai. Ka jingap ka jogi kalong stang ka por. Ha ka jing sisya. Hawa rajar ka kendai. Kut suaban kut wa ka kendai. Ngila persyang ya ka ban plan kumno ban penyok no ya ka district. Dah ka jing kren jongi ba chief minister. Bana ka po sa ka po. Ndre kita barok kilong kijing plan jongi. One no ka lockdown hawa arjar arpo. Bat arjar arpo. Nakata ka down kani kalapen sukino. Ia kata ka plan ke jongi. Ban ngilakot jumut aga jisya arjar arpo. Ban penolong no. Kung mangalay itu, kung mangalay keren ibi. Hakat tu kan program. Ndai kata haru kam simlala menolong. Dai tat hadu benai November. Hau benai Oktober kita yau ki bakat do. Mangilay sim ya karai. Baladalong kumno. Da ka jinga sutur kan. Ka sipau tarik November arjar arpuai. Kade banlong kesni jong jing pilih ke district. Ngis kem bagata ka jing tumu baga jing mot jugi. Kade dur bat ka jing penyai jong bana jong. Bagata ka sing kala urlong. Ngila ya mentala sistem bang ngila yo ya ka district ka jongi. Lasdang man penolong kat tu kat ni di department di branch bagi di bandon apo ka district jongi. Ka jing tumu jong ka jing wanra ya ka district kalau di bandong closer to the people of that area. Banwan ra ia ka sensar khadar. Ka jing yarap, ka jing mentoy. Kham jan saki pait ba. Ta ka long ka banekong Bad ka kham ra ru ia ka jing suk. Naga banta ki pait ba. Ha ka jakaban lek sedu nong ston. Barok ki kam kila bed kila biang hangi. Hoan ni palalun banle apo kedai sistem. Ngikwa banyo i bah ki district office baro. Kili bandon apo kani ke district Batamai. Kumbalong lem giwe ki district. Kim kam kot tang kumne. Ban ngilai tenru badawa nak sokar bagi di bandon no woodward ki sanction post. Hadu menin keren mo commissioner secretary yung planning finance parhado man minister ngalay keren baru chief minister in charge ng planning finance kila kular bagi proposal baro given boy cheki kin bersang ban pelait yaki baro ta kalong kabadang kam kung no ban penolong ya kani kalong ban sanction yaki post bat ban ai yaki office building kiba thamai Daka ba upgrade ya kito ki department ki badan ha ka civil ha subdivision level bat ban thaw ya kito ki department ki tamai ha ka district level ro ban ni sober manong ba ka ka por baro kita kila don ha ka lenti jong ka jing penkre na ka banta kita ki ba ni kwi lenti ba nakaliang jongi bat nakaliang jongi pai ba ki up ba kinyo ya kita ki department ki prepare apo kan ka district jongi ngalalong kung mamili si pautulig snem akade ka tiam ko mamta kalong kat south snem tam kat snem duda ngalapet ngalasyang ya ka constituency barok away balay minta kasi ngipli perda ya kini kimau nongrim nalor kiwe ki baladap sna haki di kisnam ki pemensua suaka ni ka sistem menta bat kiwe ki bangin senang yo sanction menta apa ka sebenarnya kita ngin pat bu menta si ini kilong takkan dia ki bangi yo sanction menta bat ki bangi complete menta ka sistem ke ki bangi yo ki jindawa kalong ba haka bay day barkilinti suki
ke road connectivity kadai ke priority hakajing im jonga balai nga ong yakani kadaw kalong namar klem kilinti singkin andom la manwan ra igi development igi development baper kublai sibon mapila aila biya nga kani katem ko mamanta banlong kum no yalam no mikmat UMLA jompi kani ka priority number 1 kabang akwa man purulong manta dan stangkat tu kan telegisnong sakat tu kan telegisnong kibangannya kun duki haki negi sibnai tam du nam mala soban poi ke Christmas bagi tu giwe surol kini yolem kani ka long ka priority na ka banta kijin not kam jogi pai pa sin ka tong tan ngem dei ban pensurwaka ya kapol ngem dei ban pensurwaka ya kapisa ngem dei ban pensurwaka ya kiki baro ngajong iki parlok soba pensuan ko ngi badal kam there's no end to one kam don ke cinkot ya ke cinkwa jungi ubreo lano ru East and West Cases district kadiban change the mind kadiban long ka model kadiban long ka example good example ya kiwe ki district deban ai ya ka peni ya ka mensim kabayan ka mensim kabayan kung kino sosno nga sokmen bapikir shan ya ha kung kita ki agenda bal ijingewer jonga yepi nakawai ka puas ko ka po balai ba man ruai mentana kita lawe ke ba pernai dunayu nang liang jungi iwe pa iwe kentop yang apa yang ni ngiri bandon la ka jong ka jing perkhat ka bada ka don ka jing kle kum ki nong sing snong jong ka ni ke Eastern West Cases district kum kadak jong kajing raki ya kajing dap sisnam ka Eastern West Cases district uba mer ba haringkat ba bron kila play pai ba yak shipotuli ki mausa nam ha ka bai de bat ki kam ki baladep bat kum juru nak benta ki kam ki badang sedang le shushu ha ni ka si la pliru ya ka souvenir bat kum juru ya kajing ot pai ba ya kek jong kajing dap sisnam ka district and Lumso Klur, a length of 1.150 km, at Maulin Triang Mountain Road, a length of 6 km,